Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wei online. Sabti kan? Beli berapa? Kajingdon ki village organization lani ki VO hamanla ki snong ki thau lingba ka jingrap bar ka jingkershan da ka tanat CNRD block ba pher ka district lingba ka NRLM kalalong shisha ka jingker khu ka bakrau ki longkmi ki khon samla kan thei ha ka banyo ikilar ki lenti ban yang hala ki kijat ban sangkam sengjam lade ha ki babun ki jatkam hakum kane ka juk kerdu kam kerdu jam ka ba menta bar ka jingdon ki self help group ki ba hapo ka village organization kalawan ra ru ya ka jingshong suk shong shngain ha ki shnong ki thau ha ka ba ki jumi ban shibanta ha ka ban tem ban banyada ki jajing sneu ki ba bun rukam kabala ban kta ban pentho bria ya ka imlang ka salang bar kumju ru ki ju shimbanta ha ka banwan ra ya ka khoi ka suba ha ki shnong ki thau Kawai na kitay ki village organization jo kasnong paham rinyay Ribhoy district kabadang ha papo ka Mahoti constituency kalay mau bersih village organization menta kasingi ka saw tarik unaywing arhajar arpuway kalayo banrakhi ya ka jingdap ka ba shisnem jong ka jingyay lenti ka jongka ha ka ba lai don lang ban sakhi bar ban ai mensim ha ka te kasingi do MDC ka Mahoti constituency ba Charles Marngar kumu kongsan uba walam lat kharwan lang ubalong kum block project manager kum sembut kongsan bat ki riorong ba ki khon samla jong kasnong paham rinyai ha kate ka jingyai lenti ka ba shisnam kate ka VO kalala ban sang hadu kum ba shipho tili ki SSG ha ka ba lingba ki te ki SSG lala ru ban sangkam sengjam ki babun jai bar kalalong kalat ka lenti ki longkmi bat ki khon samla kan thei jong kate kasnong ban rat dingkhong ya ka jingduk ka jingkurdu ha kate ka ju kasngi na kaliang ka VO kalale pendon buram ru ye ki bri ki badon ye ka jingduna ki khotmet da ka ba ki la punko buram ye ki kom kadak ban aimen sim ya ki te ki bri ki badon ye ka jingduna ki khotmet uba Charles Marngar haba ai jingkran kum kongsan ul aimen sim bar kenturu iki longkme bar ki khon samla kan thei ba kindang tre shitom bar bandang penbun susu iki kunhun SSG hapo ka VO bar kum kadak ka jinges no aktilang na kaliang MDC ul ai ka jingrap syakate ka village organization da ka song pisa banla ban pentulun susu iki kam syakmat bar ula kularu ban na kaliang ka jungu unsa ai di kitiar pensawa syaka VO kat kom bala ai ka memorandum Te haba ma ka chnong i ki jing khoi ki jing suba la pe ni ong rumba chnong te la HIV do da khoi ba ka chnong to ostepi te la atayo mta yo bun kami te kani ke de ke jing don jong ka VO ka jing telang ba long ba chnong bat ka chnong bro ko ngi i ke jing kala jong ka chnong ka thau te nang ta ka wei pat ke jing mentoi ka long ba haba kran pai ba mo menchua pot pat lagi VO te chaki chnong kandong jong i kitom ha ban yo phi kinong kran pai ba re kat na mi gisni gi jingdon gi VO ni mi kinong kran pai ba bat ka basau telat ka long ba tang kata ka jingdon jong ni gi VO ka hikai ro yingi ba shwa bangin le ka ka kam bangin kan mau shoi ublai kata ka de ge jing mentoi pi ge jingdon jong gi VO kani ka pataslam menchua ka por ka ba kan mau ngadang tris ke tri bari doktor di lapang haga tu gopor empat dan gini gibio ndai haki konsensi na mangi menswa ni jule gumno ni pensen de ki group sen ga group nong rap ni sen ga group region ri ni sen ki group paper ya kan mau ba kadang ka wai ga group kabala imja nang ta bat kabala ki ba menta kata ka group aga baningkong ni pentet tang sning artli tet sning artli Dalam tisning atli kita ki grup ki don sipongot iri lang yau tau sniang bat penhe pensan bat katu kan ni banai ki yo bandi yau tau sniang dala yo bandi imat ki di khatsan hajar wei laipo hajar iklan pulot ik bisa berkhoi khatsan hajar bu sabang khatsan hajar tisning kambun teli gapoi gidap kisning hasam sibun Tenamar kata ngabu api ke jengkerpat, kaba kongsan i ke grup, ngidei bandan kumbala keren,
ke jing ya teli ke jing long kawai ke kerteng jong kani ke bio ke long lai mau bersiu haba ki lai teli ki mau bersiu ki yang lang kamot ke pen i ke jing scam ke pen i ke jing long kawai ke pen i ke jing ya teli bi i shanong kendong bi i shani shaboy ile ku duduri namar ba teng teng ki parlok lichim ram na bangte ong ban thit sing sambai ban rap mo ban thit sning yo ram de thit tv man thit mobile man kamlong ban le kumta na su kemen man yon bat phi ban ai ke jingkular bang anang ye don lang bat phi senda po ke jingalam mi president jo ke bio is ke tri bat ye phi baro spotuli kisal hab group ba phi na kalyang jong ka bio labu yang ahni kalong ba ke jingkerpat na mata ke PA system dai ke PA system pi julang meeting man laga pon pilai ke jingkular ba ngan sapen nyerap syafi ke bio nam ta ke jingdon kam ke jong pi ke PA system tingin senang ye phone ba di presiden mo ngan sapen poi ke ni tingin saya phone ba di presiden